Kublai pi paro at ngapediang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralog hakawai na kijing jabas ko trim langut ki samlashin rang ke badai shi bahayeng kilado e na kijing em bakodo chongki na kijing sha sandet kuli dusmon hakamet lekmen singi kha jong uwei uparlok bat ubei trelang bat ki ujitu saini bat lo ong bay kanika singi kha la palong hapo ka RJS fitness gym ka badon hapo Subhash Mark ka district Bulan Shahar jong ka jala Uttar Pradesh kanika jingjia bas no trim bat ka bas no si kala ja klam poi perkhan hakamet singi sai jan ka arpo santrik we yong 8000 arphum riu kat kum kilat pathai ko bor su thu ba ka jingsha set yam jong kini kilai ngut shiba hayeng balatip ka tengkum amar saini arphum rusnem manish saini arphulai snem baru akash saini arphu arsnem ki badai ro ki bhayeng try jong uwei u counselor jong ka seng BJP u badai pe ka ward number basaw u manish saini kila sha set yap tang na idaw ibaret e namar uwei na ki bala khlat no hakapor ba ot kik snikha u jitu saini u nong hikai kilan met kadni khachim hakasngi celebrate sngi kha bu dap life hosnem ulata ya kadut khmat jong ujitu da uke bat kani kala pen ke dom pen ke bitar ya ujitu bat kani ka jing dom ka jing bitak le lampat sha ka jing yakan art ka bajor hapadeng kini ki laingot ujitu bat ka kun hun jong u longkat ba ka jing yakan art ba ka thama ka tien kadang khlut hapadeng ki art kun hun ujitu bat uwei ubhayeng jong u mayang saini art khonai snem karta kila mi no tang shiphang na ka jaka ba yakan art bat wan phai pat rangkat ka pistol hakti bat sandet kuli ya kini ki laingot hanrei na ka daw jong ka jingjur palat ka jing man saw de ki banta jong ka khli baro laingot ki shibahayeng kila khlat no halanti kat batang penkit yaki sha hospital da ki pulit jong ka kharja nagar police station lo ong ba ka kan hun jong jitu kadan kum bakhat waingot ai but mar sindap snet kuli ya kini ki laingot kila pet grat no nakani ka jaka haka jinga dei bat kani ka jingja ka tanat pulit ka sarkar Uttar Pradesh ka thaw hadu until ki team jong ki pulit man pelong ya ka jing thwet ka bajor ban lap ya ujitu bat ki wai pat ki prok jong u ki bla persang ban phatri na ki ti jong ka an hanrei dei menta ka steps ngi nang kong pat ba ki pulit kala yo ban kemno ya uwei na pteng jong ki umayang saini ubadi utrai jong ka pistol bat uwei na pteng ki badon ki hakli ka company abriu kat ba ki wai pat ki tang phatri hakaba ka jing thwet ka bajor ban lap ya ki ta ki kanhun pulit kadang ya shakhman ha kaching tokit uni umayang ula phlab haki pulit baujitu ula set yap yaki da ka country made pistol jong u hadin bala dep sandet kuli kila lit buri pat ya ka pistol hapo ko ka fly over bat ya lam ya ki pulit shakani ka chaka da uni umayang hanrei umayang masin poi hakata ka chaka masin shem ya ka pistol hakti ula parsha bal siat ya ki pulit handai na ka jingsha sandet kuli kala ki pulit umayang ulaman samo da ki banta chong ki kacat bat hadin bala dep ban pha sumari u hapok hospital ki pulit kala kembat rano u shathanat na ka banta ban pelong ya ka jing tokit bnya hadin bala dep bande ya ka postmortem ki pulit kila IT no ya bro lightly ki mat yap sha ki bahayeng ki bathanglang ya brought lightly ki mat yap ha ka chuk ka chaka ba ha ka chuk ka por ha padeng ka jing sosi ba ka jing yam pa donut ka bashakai jong ki bahayeng hasam Paralog play shibon ya kapor jong pi snoba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video